Hakai bayi berketua ke we ke jingja ke basnosi ke balak jah po den selalu is jangja hill district ke bahado nriungut ki barjela ke batre ke to ke pardoyong kila yap tenre ke ba is ngosi ke lomba belai ke an ke kem tange kirit kiria kita ki khanyang mut ki basha kem ki detang ki manager ba ki labor henre lada ki trai kapar kim pentre bi anya kata kapar ngatrai kita ki barjela ki namban sha kita ki than ban tre ban kata lada amdon ba yala meki ta ke ba arnang ta ke ba niyo I ka kum kila katai kubor ba u home minister ula kam ba ka trai jong keto ka jaka ke deu ba lar barat ma henre mo upat umdan jingtip nene omde mo uba pentre keto ka par ka kum ka jingkam jong u home minister henre ka long ka e ba snopla dan ngila banong ba ka don ka era ka e shalendet nama kumno utau tripar tip badan batre kata kapar yang u kepada kispa put kala jeliu sepa long kata ru kowe ke bangis ngopla teladang ipasya ketuka statement ke bagi tu ki barjela ki badan jingede ba kitu bala klat kila ai lang ba kilat patai kubor ba ketuka ke jakang tu kala bande ke jong bison lene jong tiuli ke bangi tip bau bison ude humen jong wena kabinet minister ba kermen shila tengis ngausi banyo iba kejuk ke jingjia kala jia po ke kesan hakabakan riumut kila ngam jelop leni kila yap jelop po ketu ketliu henre kambam portang sitayo ya ka ain ban kem nadu utrai par hadu utrai nong pentre ya ketu kapar tolong ngis ngolong pat bale menta ba ngisuba badan keti kita ki badan ya ka political backup wat nakal yang gitu ki dekhar ki batre yang tolu kira penpau ka kerteng henre ke ba ilengok kelong ba balai kata ka sorkar ni ka MDA government kadang buri ya kata ka kerteng ka jongki ka jingkeli ke bangi kuat ban bu akhmat ka sorkar ba hato ka an ka kem tang ya urit uriana ka an ka long selensare barok ngikum ka IJNC hi ngimjuk kuat ban tuklar ya gando ka kam ka jama po ka distrik ham tama ka baydai ba ka business ni ka jak po jong pat ba hendre ka ba pemboreng iban wan shene ka long ba ngila iba ka ni ka jingle jong ka sorkar MDA kala penyiap ya urit uria wat habaki kisaki sebut ngatara ke sorkar kelak don kumno uta utrai jaka tip ya uta melik ubatre ya kato kapar kata kalong ngimla ban pediang tahatung ibu ke jingkeli ya ke police department habaki la tip bakato ke jaka ke de jong ular barat kila le ayu ya uta ular barat kila kem na kila shim ya ke custody ban shim ya ke statement na am teladang ipat sa jing statement jong home minister ba ong ude tau briu ba shlur bom tieng ma ude war hendre ke bangi ku ban ong kalong lada ude war na upenar na khasi na ubhoy haba udon na kashuki ude ban don kam hok ya ka bor ka jong ban chuhe kinya tanga po ki press ki media lada home minister jong ude shau tau briu ba shlur ude ban thak ke mardor ya kite ki badan kti ban pentre be anya kite ka par namar ka kum ka jing suba jong ka seng ba ki bat tre kite ka jaka ka de kum ka statement jang gitu ki barjala de bisan shila badu tiuli shadap bang itip shay ke daru bakine ki briu ki don ka close connection bat ka MDA government